UMLA bat Menteri Sorkar nak UDP ubala kemen rembui. Ulong bakum ubreu ke parti. Umpat la ban ong AA halor ka kam lampang ke yeng dorbar. Namar bayakan ni ka kam on sasyong da ka parliamentary party ban rayanu ki ibet ban simti ka ni ka kam. Ka kam lampang kala lai thli no hadin bo Dr. Don Kuparoy ulaklat kendit no dang syen. Haba keren menta ka sngi ubala kemen ulong bayamenta umpat la ban ong AA halor ka ni. Namar babarok ka ray kan syong ha ka parti. Bat ompat la ru ban ong manu bat yanu ban simti kene ka kam lampang. Ba la kemen ulabat mentai ketenat pulih buthi, ketenat klau, ketenat kaput, ha kene ka Sorkar MDA bayalam du menteri rang ba Konrad K Sangma. Las ngau ba ka parliamentary party ke UDP kan sa syong shen ha kini gisngi ban jit yanu ban simti ka kam lampang. Ha ka ju kapor ke jingilang ke UDP kan sa long ha kene ka sngi tho ding ka khandai trik nailar arjar khat khandai. Ban yakaren ne ka kam lampang bat kumju ka kam presiden ka party nalor ki wepan. Kadang long kadang kloi palat bagi ya keren ni kita ni hapo ka parti ya ka no ka post lane ka pushen hakal ji de ba ka jing club jong presiden jong ni Dr. Don Kuparoy ba ka jing ya keren ba ka post speaker lane kita no di post ni pak ban ka jing keren marba ngidang sudah wanted ngini ya keren ni kita ngasih ha ka jing jong na ka long ba kampat deh kapor tangba kum ke parti hin shin ya ke decision ya kan ka rai hadir balai kren hapo ka parliamentary party jongi bat kum jo hapo jo ka parti te ban ye kren ya kata ka ba oi ne em kalong true premature ka ban ya kren ta ke ke dan kalian ke parti ni kwa ba ka Sorkar MDA ka de ban ne hapo ka jalam jong Konrad K Sangma khnang ba marba ngaya i hari sistem tam kejeng i jonga kalong ba ki kham yai tengi kwa hi bakan ne ka political stability ka bangi yo ne ka sistem tam ngai i ba shibun ki ek initiative ki bangi la monra tengah hi kaliang jonga ka banga perkhat nong kong hi ka deba ka roy ka par jong ka state jongi ka deba eu bat sakaweru ba ka deban don kata ka political stability to ki portion kini kita kini ki ek bro ni saya keren pa andala long ka PP meeting jongi ba long ka party meeting saya keren ki bro